Shwa bangin sdang ya ka khubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ka ni ka channel, ban click ya notification bell, pen yo kloy ki khubor na ka jela. Hakaway na jingpluh ding kaba ishyrkhei ka belajar ka yo jong ka shnong kendai me Baridua Ribhoi District Kumba Tylli ki Dukan Kylla Dpei na ka jingbam du ka ding ya ki Dukan jain mat kumjuh du ki Dukan di marbam mardi. Kat kum kita long khubor bela yo lom la iathuh ba ka jing ding kelas dang haka step phyrngap jong ka tarik haka por Kumba lai teng men step eiei haka por ba ki bri ki dang yo thia lingai ndai nama ka jing klang ka ding ki bai kelas dang man pata bri bat ban philip ya ka te ka ding haka bala pentip ru marmas ki pulit philip ding jong ka jela Meghalaya bat asam de hadin ka jing kun ki pulit philip ding kilala ban fem no ya ka ding hadu ka pon bri je e haswa ba ka por ka ding syaki bai pat ki Dukan ba marjan bat ki yang brio badan bok hakani ke jingpluh ding ke besar he kam don satia Kano Kano ka jing jaba susi ne mensa henry ka ding kalayo ban pen Kylla Dpei haduk hat Tylli Dukan bla antat ke jing du nong ka bala Palat lai phaulang ya kada jo ke jingpluh 4 la ban pen tikna nakaliang tu ki kulit ka khana para outpost Ribhoi kidang penlong yang jing tokin ban lam ya kada ka petikna jong ka te ke jingja